To ngi kum ka writer so barok kowe. Ngi don hapeng ki jinge ha kito ki tayo ki paladep. But nakalyang jungi kum ka writer so ki rangba snong lembat nga usardar ki nong trei ki dekhot ekstip jong ka snong ngila don ka jinge song perkhat ban pet sani baha nakamanta kine ki pai nong song snong jungi ki longying ki bomdon hakalis lane ki bomdon kakat reson te nakalyang jonga usadar lembat ka jingya trelang ki rangba snong ngila dep le ya kalis ngila dep ay ya kalis na kabanta kito ki bomdon ki kat reson ban ay sya ki office hadu ki office yung video ngila legbu ya kine ki list na kabanta kito ki bomdon kat reson bat hangto la don ru ki badon kat reson bat la mention ru hangto ya karimak balaong ba ki bomdon kat reson bat ngila de somit lot baro kine ki jingtho sapo office henry hadu menta kamdon ka action na kabanta kane ka jing legbu jongi ya kane kalis bat hadu menta kine ki bomdon kat kimpat yo ne ukhaw te de namar kata ngambang se namar hakajing sya kajing tangan ki bapli ki baduk ki basya kiwan bantit jingkhang yang aman kapor kiwan ban keli yang lanong inyo yung neukhaw uba kasarkar kan ai ngilay iba hakiway kiway kisnong kilayo yung neukhaw henry hangne pat ngimpat yo yung neukhaw te de namar kata bakilawan tit kilawan kerpat yang aman kapor kiwan haying jonga ban kerpat te de namar kata ngikiru rang ba ngilay perkhat ban ngilay syong sani ba ban ngilay perkhat ba baha bangin pentip no sa industri tede namar kata kana kapor ngapla langba kijinge kijungi bangimla ban le namar klem dadon kano ka jingyarap lane ka jing ya kersan lem ngimla ban le tede namar kata ha kana kapor ngapla ya pi ngaong ba kane ka jingwan ka jingkhot jungi UMDC namar ngi kermen ba UMDC badan borom jungi iba Charles Marngar in sumbaha ban kitkhya ban penpoy ya kana ka maset lane ban penpoy ya kane ka apil ke jungi sya ka sarkar sya deputy CM ubadai ban pet na ka matangane COVID-19 tenga karpat ba UMDC jungi unsim khyai kane ka kam ba kai ka jinge ka bangi kendu kum kinong syong snong kum manga mapi kamtam kito kilong yeng ki baduk ki bomdon kat ba ngikerman ba ya ki jinge ki jungi kum bangila pla menta hakmat jung UMDC ni kerman baki baro UMDC jungi unsung bah ban kit kya banle ya ka badon kam banle tinga syania kini ki baro hakakti jong UMDC badan borom jungi nga kerman bakane ka jing yalang ka jungi hakane ka sngi ka jing yalang jung pi om ka bang kami ni tengken ya ka ain lane ka rule ka ba ka government ka labu lane ka sarkar ka labu hende tang na ka jing dang na ka daw jung ukpo jungi sya bangin syong haying ban set ban sngap jar henry udawa pade baklem kabam ngimla ban le tenga kerman bagine ki baro ki jingkerpat ki jongi ka apil ka jongi ni kerman ba UMDC badan borom jongi un simkhya ya ka bat un pet ya ka ba ka ba udai ban le hakakti ki bahlor bat ban penpoy kanang ya kana ka message sya ki bahlor khamtam ha deputy CM jongi ubadai ban pet nam ta ka COVID-19 te tang kine kitin ki bakhandiat nakalyang jonga nga kumusodar nga ai khuble ya phi khuble sibun hadin ka jing penpau bat ka jing ut jingnam jong ki pajba nong sheng snong ki bawan na ka longying baduk ki badon ha ka right terso bat ki bomdon ya ka kadreson ki balakot sedu ka arspa hendru teli ki longying ki bomyo yaw khaw baduk balapan mang da ka sarkar henin gasngi nakalyang jong usordar jong ka right terso uba bius lengdo rengkat ki nong ilam snong jong ki san teli ki snong ki bahap apo ka te garaj harangkat ka jingidon lang jong UMDC ka mahoti constituency uba Charles Marngar kila yalum yalang ya kite gilong ying ban ya mir jungmut ha ka baydey bat ka jinge jongki nakalyang usordar bat kinong ilam snong kilabu da ka jingkerpat ha kamat ki bos sarkar ki badey pej ya kane ka banta bat nakalyang jong ba Charles Marngar ru ula simkhya halor kane da ka ba ulaong bat nakalyang jong uru un persyang manaj pensengap ya kane syakibor ki bahalor ha ka baydey bat kane ka jinge bat mentakas ngi nakalyang jong ba Charles Marngar
Uladep ban pensengo bat pensengap ia kini kijing jong kini ki Longying hakmat usumbut menteri rangba ke jela uba perstun tensong. Bat nakaliang jong deu menteri ke jela ula simkhia ia kini da keba ula kular ban ia keren penbej bat ki officer jong ki department ki bede pej halor kene kakam. Kong ngan sim ya ke kabu ban ai ko blai deputy chief minister jong ni ba perstun tensong. Aga jingi kundu jong am sing te namla aklam ta ban pau ko jing songi ya ke jing trishtom ko jong i met la bat sing lambiang ke tia kadam nam ta ke jing bet ke jing yang jong ki pai ba jong ke jela ko jong i kum ju chief minister jong ke jela ko jong to ke jing i kundu ko jong a ya i deputy chief minister jong ke jela ko jong i ba perstun tensong ban sing ka de be tam awai ke jing pensong ko jong a ya ke jing e jong ki pai kat barang lek konsumsi ban inspection di quarantine center menit ke sini kapan gendit yang bagi pai ba snong terso kila elung pai ba pat kilawan mani kendo ban ban snow ye ke jongki te kata ke jenge ke de bede bat kebam ke di jongki ni nomor kumba hidup babaro ki snong kidan kinong snong kidan ye ke correction AAY bat PH digini ki shibadon ka AAY bat PH at baro yo inu khawe dekat bagi balai nang ta pada kim yo do menta balai ke pelong yang manwan kundu nama kalian jungki ru kilong yang man persno ko sarkar namar balai namar ba hakini ki banai bala dat kalian jungko sarkar kala dat ban betha ikirang ba snong ki sardar snong ban sim ki kerteng jungki nom snong ki bomdan kan ban submit show block development officer jadin begila dat submit no hadu mentahi impak yo kono kubor ke jingerat na menta jungki Dikum tanga kuat banwan ngawan kendo deputy chief minister ban yo jing sai betam di habang lai kendo i mendak sini nakaliang jung i apan sai da omba imla ban batai lut namar ba i om gejing pun kam ke jung i oman sai keren bagi officer in saya penbaik bagi para minister jung i ke ke bangi de ban le kenang ba ila ban ai ke jung sai ban taki pai ba telai ila kular yang ba la sai ke sini ai ke jung sai pai ba ai